ka jaka die computer bad die laptop kaba hajan eh jong phi. Ha Pahamsyiem Nongpoh, Ri Bhoi District, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Wan thied na ngi, ngin ai ruh ka warranty. 6 bnai ïa ki laptop bad 12 bnai ïa ki desktop. Kine ki dei ki mar refurbish lane ki old stock. Hadien katto katne sien ba ïa kawang ktieh lyngba ki thup khubor bapher bapher bad ka jingbym don ka jingkynduh lang ban pynbeit ïa ki kynrum kynram hapdeng ki artylli ki kynhun jong ki nongñiah auto kamai ha Nongpoh ha Ri Bhoi District bad ba ka la don ruh ka jingkynthoh kaba markylliang hapdeng kine ki ar kynhun. Mynta ka sngi, kawei na pdeng jong kine ki kynhun jong ki nongñiah auto ha Nongpoh, ha ka jingïalam jong Bah Marcus Martin, kaba don ruh ha kajuh hi ka kyrteng, kata ka Nongpoh Region Auto Owners and Driver Association, ka la pynlong ïa ka jingïalang ban pynskhem ïa ki nongkitkam kiba la ïajied da ki nongñiah auto bad ki trai auto. Ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong kane ka kynhun la wan ban pynskhem da u Bah Napoleon Mawphniang, uba dei u nongïasaid aiñ. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha madan Pahamsyiem Nongpoh, ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki nongñiah auto bad ki trai auto kiba kynthup ruh ïa kiwei ki nongïalam, u President Local Taxi Nongpoh Byrnihat u Bah Vincent Sohkhwai, ryngkat u Secretary u Bah Densil Rani, u President ka All Ri Bhoi Commercial Vehicles u Bah Bines Makri, lem bad kiwei kiwei. Hapdeng ka jingthmu ban sdang noh ïa kane ka jingïalang, la wan poi ki bor pulit ka Nongpoh Police Station ban pynsangeh ïa kane ka jingïalang, hynrei kam shym la don ka jingïania ne ka jingkynrum kynram, hynrei ka kynhun ki nongñiah auto ka la ïoh ban pynïaid beit bad ruh ban pynlong ïa kane ka jingïalang ban pynskhem ïa kitei ki nongkitkam. Haba ïakren bad u Bah Marcus Martin, uba la shimti biang ban bteng kum President kane ka kynhun, u la pynpaw da kaba ong ba ha man ba la pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah kaba jai jai, khlem da don ka jingthmu ban pynmih ïa ki kynrum kynram ne ki huri hura, hynrei dei kane ka sien kaba nyngkong ba ki bor pulit ki wan ban pynsangeh ïa ka jingïalang kaba jai jai kaba la pynlong da kane ka kynhun, wat la mynta kane ka kynhun ka la don da ki bun bun snem. Haba kylli halor kane ka jingbym ïabeit ki dkhot kane ka kynhun, u Bah Marcus Martin u la ong ba kane ka kynrum kynram ka la mih naduh snem 2015, kaba ki artylli ki unit jong kane ka kynhun ki la mih noh na kane ka kynhun kiba kynthup ïa ka Nongpoh unit bad ka Umsaw Nongkharai unit, hynrei kine ruh ym ki trai bad ki nongñiah, hynrei ki dei ki nongïalam jong kitei ki ar kynhun ban mih noh na kane ka association, bad naduh katei ka snem ter ter ki mih na ka por sha ka por ka jingpyrshah ïa ka kynhun hapoh ka jingïalam jong u kum President. Shuh shuh u Bah Marcus Martin u la pynshai da kaba ong ba la pynlong ïa kane ka jingïalang ym da ka rai jong u shimet kum u nongïalam, hynrei dei ki nongñiah auto bad ki trai auto kiba kwah ban pynlong ïa kane ka jingïalang. U la ong ruh ba lada ki sngew ba u ym biang ban long kum u nongïalam, ka bha ïa ki ba sa shisien ki dei ban khot biang da ka jingïalang kaba don lang baroh ki trai auto bad ki nongñiah, bad u ruh un wan sakhi lang, bad u kloi ruh ban aiti ha ki ïa ka kam. Da kaba pynkynmaw ba ha ka 21 tarik u Nailur 2024, ka la don ka jingkhot ïa katei kawei pat ka kynhun, hynrei kim shym la wan mih ha kane ka jingïalang. Te kine ki dkhot la ïathuh phi ong. La ïakynmaw phi kito la ïathuh ba phi te long kine ki dkhot ban skhem mynta sngi phi biang phi ban skhem da kine ki dkhot ani ka por mynta. Te na ka liang jong ngi kine por mynta baroh kine ki por mynta kyrpad ïa phi baroh to rah kti kamon baroh ban skhem ito. Te khublei shibun phi baroh, te khublei shibun phi, te kane ka sngi mynta na ka da, te pynskhem ïa kine ki kam jong phi. Ka jingpynskhem jong nga dei pynskhem nga shimet, kane pynskhem ka rai ba rai phi ïa ka poi trik ne pynai te pynsaw. Ngeit ïa kine ki kam jong phi kine sngi ki long ki kam ban ïarap pynkyntu ïa phi ki para nongñiah auto bad ïa phi ki trai auto, ki ban ai mynsiem ïa phi, ki ban kyrshan ïa phi, ha bun ki jingeh ban mad phi sngewbha. Te ka jingtylli, te ka bor ka jong phi. Kyrpad ïa phi baroh khoit, ani shakhmat, dei phi don jingsngew, pher jingmut jong phi na, pher jingmut phi ngin te. Sngewbha, ïa kynduh, ïa shem, kine ki kam phi na ka por por, ïa tai, Ym mih jingmut bad ki pyrkhat kumno ban trei. Haba trei kam phi ruh, ïa long ba lah bun sien long don ka jingshah ïa phi, don ka jingngeit para dkhot jong phi, don jingngeit ïashem ïa phi. Bad ïa ka jingïaskhem jingmut jong phi. Bad pyndonkam bha ka long ban kyrpad ïa phi baroh, para dkhot jong ka association ban buh jingduwai na bynta ka association jong phi. Na por sha por, buh jingduwai na bynta ki nongïalam jong phi ba lah ki nongïalam ha ka association phi. Ha ki sngi ba sah jong phi. Kane ka jingmih ha kine ki sngi ki long ba ki don kita ki association mo, ba mih ba kam por ki la mih, ngi ki ba ki la mih. Te kata ka jingmih jong ki ruh na ba bun balang ko ba long kim don kata ka jingïatiplang de. Te kim don ka jingïatiplang ban ïa shu ïa ki ha ki kot khubor. Ba kumba phi i haduh mynta kine ki sngi ruh ba balei ngi wan hangne ba madan ka long dei namar ka jingkwah paidbah. Te namar ka jingkwah paidbah ka long ban pynskhem noh ïa ka body kaba ma nga nga long president na ka por ba shuwa. Bad ha kane ka khyllipmat ruh dei ma ki i budget ban long ka u secretary. Te ym shym la dei ong ba nga wan hangne ruh ka long ba shu pynbor ïa ki, shu pynïam, em, ym dei kata. Phi lah ban shim ïa ka statement jong ki driver, ki driver auto. Ka dei shisha ne em kumba nga kren. Te hynrei kaba sngewlyngngoh ba ka long ba kine ki para ki jong nga, ki paralok ki jong nga kiba thaw ïa kata ka kynhun hapoh shatei jong ka Naroda. Ki la kam ba ki dei ki president, ki la kam ba ki dei ki secretary. Ka pynlyngngoh ïa ngi bad ka pynshaiong ïa ngi ke namar ki thymmai kata ka lynti kaba paidbah ba bun balang u ïoh ïa ka jinghun lang. Kata ka dei kaba ngi wan mynta ka sngi ha kane ka jingpynskhem ïa kata ki kam ba thymmai jong ka Naroda. Ka jingshah jied jong nga kum president naduh u snem 2009. Te naduh u snem 2009, 2014 la jied biang ïa nga. 2017 ngi la khot jingïalang paidbah ba ngan shong thait na ma nga. Te kine ki trai bad ki driver auto kim treh ban wan sha ka jingïalang kaba ngan shong thait noh. Ka kyntien kaba mih na ki paidbah bad na ki trai bad driver auto ki long ba lada i Bah Marcus in shong noh, ka bha ïa ngi ba ngin ym leit ha kata ka jingïalang ba i khot ban shong thait noh. Kata kaba pynlong ïa nga ba ngan dang ïai long beit kum u nongïalam bad uta u secretary jong ki trai bad ki driver. Barabor hi ka pyrthei ka tip ynda phi la shah jied paidbah. Ka dei ïa. Te ban ong ban tuh ïa ka letterhead. Pyndonkam bakla ïa ka letterhead jong ka Synjuk kaba rim. Ban leit pan jingpynskhem na uta u DC lane na uta u SP. Nga sngew ba ong ba kam dei ka lynti. Bad ka lynti hi ka dei jong paidbah. Te lada u paidbah u la jied ïa ki, nga hangne ïa u ai lei ïa mo kata. Te ban pynksan ruh pat ba la ïada da u SP bad u DC ïa ki ruh, kata ruh u long be-aiñ hi ha ka riti synshar paidbah. Te haduh kine ki sngi ruh ka long ba hadien ba nga bat kum president ha ka association ruh pat, tang ki jingeh bad ki jingïakynduh, jingeh ki trai bad driver auto, ka district administrative head ki ithuh ïa nga kum u nongïalam jong kita ki kynhun. Ngam da ong ba nga leh shim ïa kata ka certificate na DC lane na u SP mo. Kane dei certificate ai da paidbah. Te ban pynksan pat ban ong ba la ai approval na u DC, la pynskhem na u DC, u SP, te kane ka long nga sngew ong ba ka jingkren kren kren. Ba nga kyrpad ïa ki ka long ba lada kim hun, lada ki kwah ban long nongïalam, lum biang ïa kine sa shisien kine ki driver ki trai. Wan shakhmat Malei, ngi don lang ka ba ki lada dei ban aiti ïa kita ki register, ban aiti ki letterhead, ngin ai ki kloi. Kata ngi la dep kren ïa ki ha ka meeting kaba la dep ruh ha Umbuda ha ka 20 tarik u September. Hynrei na pdeng ki ruh kim don ba wan. Te ïa kane ka jingjied kaba mynta ka sngi ka long ka jingpynskhem ruh ka dei ka jingjied jong paidbah ïa nga ha katei ka sngi kaba long ha Umbuda, Umbuda ban pynskhem biang 57. Kane ka kynhun kam shym la dei ka kynhun kaba ngi hap ban shim ïa ka tulop na ka government. Kane ka dei kata ka kam shakri kloi mynsiem kaba u paidbah hi u ai ïa ka jingshaniah. Te ban ong ba naduh ki 2009 ter ter haduh kine ki sngi ka long ba haba ngi pynlong ïa kino kino jingïalang. La pynlong ka rally pyrshah sorkar ka jingkiew dor petrol bad ka diesel ruh ngim ju buh kano kano ka jingthoh kaba ngin pyntip sha ka bor sorkar ba ka auto association hapdeng ki trai bad driver kin ïaid rally ban dawa ïa sorkar ban pynïaid ka dor petrol kam ju don. Te ka jingwan jong ki pulit, ki officer pulit mynta ha kane ka sngi ka long ki ong ïa ban pynsangeh ïa kane ka jingïalang ka long ba ki don kiba pyrshah ba dei ban wanrah ïa ka permission. Hynrei ka union hi naduh ba sdang 2009 haduh kine ki snem ba la kham la leit mynshuwa ngim ju don kano kano ka permission kaba ngi ju leit buh lane ngi pan na ka sorkar namar ngi sngewthuh ba haba ngi don ka kynhun, haba ngi don ïa ka ban shakri ïa ka sur paidbah, ngi ïaid katkum ka sur jong paidbah bad ka jingsngewthuh jong paidbah ba ngi don ïa ka hok ban mih shakhmat, ban kren, ban express ki hok mo, ban dawa na ka sorkar ban pynkup bor lane ban ai ïa ka hok jong paidbah. Hynrei phi sngewthuh ka long mynta ka sngi ka long ki wan mih ki pulit long ba ngi hap ban pdiang mo, hap ban burom ïa ka. Te lada ki ong bym long, ka shong ha ka bor pulit lada bym long. Lada ka jingïalum paidbah kaba jar jar, kaba suk, kaba jai jai ka long be-aiñ te ka shong ha ka tnat pulit ba ha kano ka nongrim mo. Ngi hap ban pdiang beit. Namar ngi hap burom ïa ka, ngi hap burom ïa ki briew, ki official jong ka tnat pulit. Kata hi ka dei kaba khmat duh ka long ba ngi kynduh ka sien ba nyngkong kaba ngi shah ban wan khang ban pynlong jingïalang ha ki bor pulit. Ba kine ki ar unit nga shu ïathuh khynnah ïa phi khyndiat, ka Nongpoh unit bad ka Umsoh Nongkharai unit kim treh shuh ban ïadon lang bad ka association mo. Jingïalam shuh. Ki la ïaid lait, ki la ïaleh pyrshah ki nongïalam, ym ki trai bad ki driver. Hynrei haduh kine ki sngi ki por ki ïa ruh ngi dang ïai kdup ïa ki ban ïakren halor ka hok kata ka nongrim jong ki. Te hynrei hadien ba ki ha u bnai July ki la sdang ban mih madan mo, ban kynnoh ba da kaba wan checking lang bad ki tnat pulit hapoh Lad Bethany ka 17 tarik bnai July. Ka mih ka kyntien kaba mih na ki ka long ba hadien ba ngi ngim shym la treikam, la mih kita ki trai bad driver auto kiba khaïi bad dih drok. Bad ki trai ki don kti ruh kita ki trai bad ki driver auto ban kidnapping bad dih kiad ha por ba ñiah kali. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong nga kum nongïalam, nga ïa kita nga khlem ïohi bad ngam don sakhi ruh ban kynnoh ïa ki trai bad ki driver auto. Te hadien ba nga pan jingpynshai na ki, nga phah da jingthoh ha ka 24 tarik August, ki mih pynban sha madan ka long ban thad madan ïa nga ruh ba la don kata ka jingpynjah ïa kata ka pisa jong paidbah kaba la khot da kita ki klur ba ïong ma ki. Hynrei wat kata ruh nga khlem pynphai nia ïa ki. Mo, khlem pynphai nia ïa ki. Nga shu mih ha ka 30 tarik August ka long ba kine ki jingkren ki jong phi ha kata ka sngi ka long ba sngewbha pynshai ïa ngi ki nongïalam jong ka union. Khnang ba ngin tip ba mano kita kiba khaïi drok, mano kita ba dih drok, kino kita ba don case kidnapping, ba ngi ngin weng na ka union. Hynrei ha kato ka sngi ruh ka mih ka jingbymsuk jingbuh. Te haduh 20 tarik u September ruh ngi dang ïawer ïa ki ba kin wan ban attend ïa ka meeting, general meeting ha Umbuda. Ym don uwei ba wan, lada ki wan long nga lei lei nga kloi ban ong da kaba suk ban aiti ïa ki ha khmat jong paidbah. Ym don ïa ka jingwit ïa kine ki para ki jong nga, ki hynmen ki jong nga. Namar nga sngewthuh ba ki hap ban im kamai khyndew jingkpoh da kaba ñiah auto. Ngam don jingwit ïa em ïa ki. Bad haduh mynta kine shi ruh shi khulom pyrshah ïa ki ruh kam pat don kaba ngi phah jingthoh sha u DC lane sha u SP lane sha ki bor jong ka. Hooid, ki la leit kam ba la register ma ki, ki la renew ïa ka register ruh. Hynrei phi, ka long mynta ka long ba naei ki ïoh bor ban leit register ruh, kata ruh long ba haduh mynta ngim pat wad dong wad daw ïa ki. Bad ki pyndonkam ïa ka letterhead jong ka Naroda ruh haduh mynta ngim pat wad dong wad daw ïa ki. Hynrei dang don ka lad te ban pynwandur ïa kane. Ki kwah shibun ban pynïaid ïa ka ban shakri ïa ka paidbah ruh. Nga ngi kloi ban ai, ym lei lei re. Te ban hynrei ka long lada phi mih ban thad khubor mo, phi mih ban kdew kti, phi mih ban kynthoh, long kane ka long ka dei ka kam jong ka judiciary, kam dei ka kam ka jong nga. Ka kam jong ka court, ka kam ban bishar na ka court. Mynta phin kynnoh ïa ki sitting te nga ïa ki ngam kynnoh. Lada phi sngewmon ban ong ban la i ba nga nga sniew, khot na meeting paidbah da kine hi kein ki trai ki driver auto. Nga shah ngan wan ban aiti beit kein ki kam ïa ki. Tang kata hi ka dei ha ka mon ka jong nga mo. Ban ong ban shakri kam dei ka pop, ban bishni ka dei ka pop, u shu dei kata namar ïa ki ruh ngam shakri ngam bishni re, namar nga long ki kaba ha ïa phi lada phi mih ruh ka mele tang ba long trei la ka jong ka lynti. Ngi phi ngim pynwit ïa kine ki driver ki trai auto kiba don ban ngi ruh ngi pynwit. Kata dei kyntien ba nga pynshai ïa ki. Hynrei haduh mynta ki dang ïaid mo ban pyntrha, ki dang ïaid ban dung nadien ïa ngi mo. Te haduh mynta ngi long kiba ïashah. Ngim don daw ei ki. Lada nga kyntu ïa kine ki paralok, wan shakhmat, khot dorbar biang sa shisien ïa kine ki trai driver auto. Nga long ba la kloi ban aiti ïa ka kam, normally nga sngewthuh ïa ka kam shakri ka dei ka mynsiem mo. Kam dei ïa kata ka spah, ka dei ka mynsiem kaba kloi, ka mynsiem kaba sngewthiang ka dei ban don. Kata ka dei ba don nga mo. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.